Kakasi Student Union KSU North Eastern Hills University Nihu Unit Akar Patrick Jumang Arjar Pulai Kalakhang Tala Sundan ya ka office trekam Vice Chancellor ka school ba Nihu u Professor Prabhas Shankar Shukla namar ka jingkuman jungu ban penbiang ya ki jingdon kam ki samla puli ha ki babon ki liang kata nadu ki boss ki hostel bat ki weipat ka unit kelali bani kendu yo VC ban yakran halo ka jingslam ban pun urlong ya ki ki jingdawa Henry nakadaw ka jingbom tre jungu ban yakendu kala penlong ya ka unit ban khangsi sundan ya ka office trekam ka unit kalapan pau ba kanum tre ashu ban yakendu ba Vice Chancellor kat ba umpala ban penulong ya ki jingdawa ka bakalabu hakmat jungu nakapor sakapor Kan